kjat bad ki nur um sha ka office jong ka KSU. U MDC jong ka Jaiaw Constituency u Bah Paul Lyngdoh ha ka sngi Saitjaiñ u la plie paidbah ïa ka lynti ïaid kjat bad kumjuh ka nala um ba la tap bha da ki tiles ter ter haduh ban da poi sha ka office treikam jong ka Khasi Students Union kaba don ha Jaiaw. Ïa katei ka jingsiang pynbha bad pynitynnad da ki tiles la shna lyngba ka skhim MDC kaba la tip kum ka 15 Finance United Scheme jong u snem 2021-2022, kaba la pynïoh lyngba utei u nongmihkhmat uba dei ruh ha kajuh ka por u President barim ka KSU ha ki 90 snem mynshuwa. Haba kren ha ka jingïalang, u Bah Paul u la pynpaw ïa ka jingkmen ba watla um ïoh ban don bynta shuh bad ka seng ha ka jingtreikam, hynrei ka mynsiem KSU kam pat mih satia na u haduh mynta mynne. U ong ruh ba watla mynta u don la ka jong ka jylli treikam, hynrei ka mynsiem ban shakri bad treilang pat ka dang don bad ka dang rhem haduh mynta. U kular ruh ba kum u nongïalam barim bad kum u nongmihkhmat un ïai don lang ha ki kam ba ka seng ka don. Ha kane ka sngi la don lang ruh u President Rangbah jong ka KSU u Bah Lambok Starwell Marngar ryngkat ki nongïalam ba ha khmat jong ka KSU seng kmie nalor kiwei kiwei. Na ka liang u President u la ïathuh ruh ba ka jingsiang pynbha da ki tiles ïa katei ka lynti ïaid kjat kan pynsuk ym tang ïa kiba wan sha ka office jong ka seng, hynrei ïa baroh kito ki longïing kiba pyndonkam lang ïa katei ka lynti ïaid kaba ju shem shitom bha ban ïaid ha ka por lyiur namar ka jingpytuid. Ïa kane ka mynsiem jong ka jingïaineh, ka jingminot, ka vision. Teng teng ngi i ba ki briew kiba pyrkhat ngi duna palat ka jingshlur ban kren. Kiba pyrkhat ki sngap jat. Kiba wiar bun kim pyrkhat. Kata ka dei ka jingeh ka jong ngi. Kiba kyrkau, kyrkau ban pyrkhat, uba pyrkhat u kut ha jingpyrkhat, ba u ïathuh khana tang ha taxi, u ïathuh khana tang ha ïing ïap briew. Te ngi donkam ïa kane ka intellectual militancy, ka jinglong shlur ha ka jingstad. Lada ngim combine ïa kita ki artylli, nga i ki dak jong ka jingma kaba kumba u Sir Sam la kren mynshuwa. Hynrei kaba ha kane ka pateng ka jong ngi ka la nang paw ki dak orbat bad ki dak jong ka jinghiar jong ka jaitbynriew. Te nga kyntu ïa phi shim khia lang ïa kane ka lyngkor. Ngin ïa bah lang, phi don la ka jong ka lynti ïaid, ngi don la ka jong ka lynti ïaid. Hynrei ai ba ka thong kan dei kawei bad kajuh. Kane ka dei ka office kaba nga sngew sarong ban ong ba ha ki snem kiba mynshuwa, 94, 95, ngi la lah ban ïoh ïa kane ka lyngkhot khyndew, kane ka plot. Bad ïa ka jingai jingbit ka NOC na ka Dorbar Shnong. Hapdeng ka jingïakhun kaba eh bha, kaba ha kita ki por ki ong ba kaei ka nia ka jong ki. Ba tang long jingïalang ka KSU ha Motphran ruh shaduh Mawbynna, la kulmar, khat, la khang ka dukan. Sa ban wanrah ïa ka KSU ha Jaiaw ban long office de, ïa la eh palat. Hynrei kumba ka ktien ka ong, we shall overcome. Ngi la lah ban thom, ngi la lah ban jop ïa kata ka thom, bad na ka ïing kaba wei paralok kane na media ong Assam type mo, shuwa sop tin. Mynta ki la kut la phi kane. Te hynrei to ngin buh ruh ha ka jingmut ka jong ngi ba ban tei ïa ka ïing ka shim por da ki snem, ban tei ïa ka pateng ka ban dang man. Ngi donkam ban ai ba ka leadership kan lah ban kylla, kan kylla. Ngin ym lah ban long student sah, kiwei kin wan shimti, Hynrei ai ba ngin nang ïai tei. Ngin nang ïai tei. Ngin ym khmih lynti ba kane ka ïing ngin pynïeng na kane ka office kaba mynta ba kan long hynriew mala, ba kan long hynñiew mala, em. Hynrei ai ngin tei ïa ka jaitbynriew kaba skhem, ka jaitbynriew kaba long kynrad, bad ka jaitbynriew kaba kiwei kiwei ki peit da kaba ki burom. Ngi la shah synshar ha ki phareng, ngi la shah synshar ha ki nong Assam, mynta phi tip mano ba synshar. Hato ka kyrdan jong ka jaitbynriew jong ngi ka biang mo ba ngin long tang ki khun ki rayam jong ngo jong lane hato ngim long bit kiba bit mo ba ngin ïalam bad ngin synshar. Te nga buh ïa kane kum ka jingkylli ba ngin ïa pyrkhat bad shuwa ban shong, kyrkhu kyrdoh ïa ka Union, ka jingïaid lynti ka jong phi, ka jingïaid lynti ka jong ngi lang. Nga la mih na ka KSU, ka KSU kam pat mih na nga. Ngin ïa ïaid ha kata ka nongrim, ngin ïa pynskhem ïa lade, ngin ïa pynskhem ïa ki nongrim kiba ngi don, bad haba ngi don ka nongrim, ka nera, ka jutang, ka skhem bad pyrkhat dang ka khlaiñ. Leit kyrkhu lang ïa ngi iwei pa iwei, mait shaphrang khlur ka ri, im slem ka bri, bun lynter. Khublei shibun. Ïa ka bynta ka kongsan kaba i Bah Paul ba la ïoh shim ba bynta shuh ba kham slem ba KSU. Hynrei kata ka jingkitkhlieh ba pat bha, ym tang ka pyrkhat ba dang, hynrei wat ka jingnoh sniang. Shim ba klet ba ngi shim ka dei ka kamram kum ki nongïalam bad ka dei ka nuksa. Ba ka jait ong barabor ba ka jingshongthait na ka KSU ka dei shi bynta ka jinglad lynti ïa kiwei pat ban teng ïa ka kam, hynrei ka mynsiem ha uwei pa uwei nongïalam KSU kam shym la mih. Ngan shu pynkynmaw ba ngi ïeng ha kane ka jaka kaba dei ka shlem treikam jong ka KSU. Bad ngi dei ruh ban tip ban ïakynmaw khamtam ki nongïalam ki dang khie dang san. Wat ïa kane ka nongrim jong ka ïing jong ka KSU ngi la ïoh ha ka por bad ka por ngi long kum president. Lada ngam bakla dei snem 95, 96. Te ngi sngew ban pyrto ïa kiei ki kam kiba phi la saiñdur bad phi la ban shong skhem ïa ka jingïoh ïaid lynti jong ka KSU. Bad lyngba kane ka nongrim ïing bad ka office jong ka KSU ba ïeng, ngi la ju ïatai ïather ïa shibun bah ki kam ban pyntlun ïa ka kam seng. Bad ba khmat tam ka long ba ngi la ju ïather ju ïatai ïa ki issue jong ka jaitbynriew. Bad hynne ngi ju shong meeting, ym tang ki dkhot ka KSU, hynrei jong ka bun ka hun sem balang. Bad ki synjuk ki nongïalam shnong ju ïa shong ïa ki jingmut ïa ki issue bapher bapher kumba kumno ban tei ïa ka imlang sahlang khamtam ïa ka ri ka jaitbynriew ka. Te ngeit ba kita ki mat kiba Bah Paul la leh ha ka seng, ngi ngeit ba pateng la pateng kin ïasah jingkynmaw ki nongïalam ka seng kiba shimti ha ka jingmut. Bad ngeit uwei pa uwei na pdeng jong ngi ki pyrshang ïa kumno ban pynbha ïa ka jingïaid lynti ha ka jingshakri ïa ka ri ka jaitbynriew ha ka bynta bapher bapher. Kam dei tang ka jingmyntoi ïa ka KSU na tharai kine marjan marpa ba don hangne syndah ruh ki long ka jingmyntoi. Bad ngi ngeit skhem ba phin nang lah ïa ban trei kum bad kum nongthoh aiñ District Council. Ngeit skhem ba ha u snem ban wan ngeit ba ki nongshong shnong ba paidbah ngi shu kitbok biang ba kin kyntiew kyrdan biang ïa phi shisien long nongïasaid na ka bynta ka ri ka jaitbynriew hangtei hapoh ka jingdonbor thaw aiñ jong ka jylla ka ri. Te nga kitbok biang shisien pat phi Bah Paul. Ngeit ba phin nang long nongïai jingmut, nongpyrsad mynsiem ïa ka seng baroh kawei. kum ka long nongïalam barat bah ïa ka seng ha kito ki snem. Ngi long tang ki nongkyrteng ban pyntrun ïa ka kam. Ngi da phi don hangno hangno ruh, da ka jingïatrei, ka jingïakit ïa ka kor jong ka jaitbynriew ka long kumjuh. Ngi shu long ba shisien ka sngi ngi ruh shu shongthait ka seng hynrei ngi shongthait tang ka post hynrei ka jinglong dkhot jong KSU ka long shita ka jingim kat ka pyrsad shisien ka sla ka.